To hakani ko por nga sngongo biang yu try. Bo pli biang galat yang abangan yo ban ai gani ko ktin ko jong play shapi hakani ko sngipat. Ngala hikai buon bahaya gani. Ladang ong bet ngan hikai jrong bahaya ka. Nama ngakwa bapin Ithuh ia gani ko Jingaiei jong play. Kaba kraw hadu kata-kata. Namar ke Jingaiei ke jong play gani ko bapimla pin sngot ulut ika. Lada syukran kelum ika kumtu. Nagatagadao nga wanra ika nagkaktiyan ka baang Ithuh ia ka Jingaiei ka jong play. Da ka ba nga hikaya fi lingkot kumtu kanang mapinyo alut ia ka nagka Jingaiei ka dan ayu hapo ka nagka Jingaiei ka barakat ka Jingaiei ka jong Jesus Christ. Ngala hikaya ka Jingaiei ka badaybat ka Jingpanim. Ngala hikaya ia ka Jingaiei ka bayadaybat ka Jingaish ka kam ka jong play. Lanesha ka Jingkerku. Ngala keren ia ka Jingaiei ka bayaday bat ka Jingla banyeng hapring jong ka Jingaiei. Bat minta ka sngi ngan hikai ia ka way ka nongrim jong ka Jingaiei. Ka bawa Apostle Paul ubriyo bakraw jong play. Uyo iya ka ni ka Jingaiei hagarukom ka bakham kerpang. Tinga kwa bangan hikai ka ni ka Jingaiei katkum ka Jingyo i ka jong Apostle Paul. Bat ngini pet bahaya ka ni ka Jingaiei sa sisian pat ka ka ni ka Jingaiei ka bang ini keren minta ka sngi. Lada pin puli na ka shiti shigi nong rom. Kalanang ko besan. Lada pi puli ka ni kalanang ko besan Brockway. Pinyo i ka nan ka way kaktian. Sngapahang ngan sa puli ka ni tamangan ong lupa ka ni ka por. Hapo ka ni kalanang ko besan. Ngan ong bet yapi dan hadu kumba shiphotuli ay kiktian kibakren shipang ka Jingaiei. Kadang kaktian Jingaiei hadu shipausian hagane kalanang ko besan jong kashitishik nongrom. Tinga kwa bapin snotho balay baw Apostle Paul ukren buon ba ay ka Jingaiei hagi shiti ka jong. Namar uniw brio usnotho shibon i ka Jingaiei. Tinga kwa aga ni por ba habang puli ka ni kalanang ko besan hot nganum laban puli lot Brockway tang ba nganyale ban puli kham jrong. Tang ini puli kendiat ia gani ke kitab ia gani ke siti sigi nongrom kalanang ko besan na kad khot ka ba ningkong u ongkum ne na markata balapan kesanding ida ke jinget ngidan ke jinget sok baru play da utrai jangi u Jesus Christ da uru nilayo ia ke jinglam perang da kata ke jinget syapo kani ke Jingaiei haga bangi yang bat ngis ngokmen haga jingkermen ya ga buram ga joblay ngakwa ngan puli biang ga khot ba arwang da uru ga da Jesus Christ ru niyo ya ga jinglam prang daga daga jinget syapo kani ka Jingaiei haga bangi yang ngakwa pa pindas ngutu ba ay ga niktian ga baang habangi haga bangi niyo ya ga jinglam prang daga daga jinget syapo kani ka Jingaiei Syapo, mdai bapin yang syabar jang ke Jingaiei, kamdai bapin syukran ni ke Jingaiei, syuyo i ke Jingaiei, ndrai ngakwa bapin darung syapo jang ni ke Jingaiei. Wang ni kemna, wang daga taga jinget syapo kataga kani ke Jingaiei, haka bangi yang, bat ngidas ngau komen daga jingkerman ni ke buram jablay. Fi kidan kibriu kiba la yang ke Jingaiei, kidan par kibriu kiba khlam yang ke Jingaiei. Idan gibri badang yang hi hagi jingle bat kiklem skotho ya gani Jingaiei. Wali skotho bakla abang krene ni Jingaiei. Ngan sapen i shibet ya gani lesi ya gani Jingikai. Kai ke jingle ka bapo jong Jingaiei bat kai ke jingle ka bashabar na Jingaiei. Nama kidan gibri ke bamla ban kiba klem pia ya kata. Bat teng ka pen kelumare gibri ke sngap. Ngan pen i hang ni haga Jingikai jonga ya ka ni ka Jingaiei ka bo Paul tho hagal nong ko besan jong ki nong rum ka bangala puli mentan ka bo ong daga taga jinget syapo ka ni ka Jingaiei haga bangi yang ngakwa bapin snot ko aba pi yang hapo jong ka ni ka Jingaiei
Pide pin sngot ho kamot ayu ni ga jing ong yang apo ga jing ai ai. Fin na pipule bahaya ga ne bro ko wei Ukraine hot ningkong Ukraine chipang ga jing yap jong Jisu ba pin suk yangi map yangi ngide gi bri bom dan jingle man no play map yangi ba ga ta ga jing ai ai ban pin em ga nam Ukraine shu igata hare da pipule bahaya ga ne nakala nang ko besan ngini puli no dut khat ga khat ar snap ngan puli u ong kum ne na ba kumta ken kat kumba da we brio ko pop kala psut shek pertei ba daga ga pop ka jingyap ba kumta ga jingyap kala wan ha ba gi benri baro par namar ba baro ki la lepop namar hadu ka hukum nga ko apinda puli ba ai ga jing tho jong asal pol namar hadu ka hukum ken ka pop kala don ha ga pertei henry mjukhen ye ka pop haba mdan ka hukum mjukhen ye ga pop habamdan ka hukum penban kata ga jingyap kala senshar nadu adam nadu moses wat hanor kitaru ki bamshim lala le pop hagaba ye kitaru ki bamshim lala le pop hagaba seriye me kata ga jingpalat u adam u balong ka dur jong tau ban sawan hadai kum kata ka jing ringkang kum taru kalong kata ga jing ayai namala da kita ga jing ringkang jong ta wei kita gi babon kila yap no da kam tam shibon ken kita ga jing ai ai blay bal kita ga jing ai ka ba ga jing ai ai ka jong utaw wei brio ubau Jesus Christ kila roy kir hai shay kita gi babon but kat kumba da utaw wei ubala lepop kum ta long ka jing ai ai nama kita ga jing kot bishar ga la ja namar wei ya kaban penram rai kita ga jing start hai kita ga jing ai ai kalong namar ki babon ki jing ringkang ya kaban penksan namala da kata jing ringkang ka jauta wei kata jing yap kala senshar dauta wei da khamtam shibun ken kita gi popriang ye ka jing kan rai kita jing ai but ka jong kata jing ai jong ka hak kini o senshar ga jing im dauta wei ubo Jesus Christ la da pipuli ya gane ngan bu kerteng ye gane ngan bu kerteng ye gane ka jing ai men ga si ba pin itu ia ga jing ai kani ga jing ai ayu ka banga kwangan keren hang ni gal nang ko besan ka jing ai hang ni gal nang ko besan ka banga kwangan keren ka dai ka jing ai ban senshar ka reigning grace ngan ongum ta daga in English ka jing ai ban senshar kani ga jing ai ka ba pol thong ni ga jing ai ban senshar ban peniai ban control ban senshar daga daw la da pipuli bahai gane pi so to itu bong daga jing chapok ni ga jing ai habangi yang na yang sharot na yang shinu rung ga ni ga jing ai na magani ga jing ai kadai ka ba penla yangi manginio biang badaga jing ai ngila ban senshar hagani ga jing da debat bahai ga ta ga bang kren namar kandai ga kordori ga jing jawfi Pia hang ni pin sesngot ho baka jing ai kadai kamdai kaba ailat yangi bangin laptop ka jing ai kamdai ka bo play ula kham jam menta ya ka pop but ula kham ailat aili le aiman yangi bangin laptop em ha ka jing shisha uong hang ni uang agak dekat kalau nang besan uang nak dekat bebakat way namar haduk ke hukum ken ke pop kalau dan agak pertai henry mjuk hanya ke pop habam dan ke hukum de ke hukum bak ke pop ke yo bor ban penram yo breu nak ta daw u pol u nang hau start udan ke jing penchai udan ke jing pen pau ko kham kurpang abu kuren ni pinda puli gane ukuran bon bahai ke ketien ke bobo ang ni wang la da puli khat khat sa wang penban ke ta jingyap kala senshar ke jingyap kala senshar nadu adam adu moses wat hakita ge bakhlem le popru hakita seriem kum ke jing palat jang adam ubalong ke dur jang tau ban sawan fi nadu u adam on the Bible hado u Moses ke jingyap ke senshar de yo bahai taktir ke jingyap ke senshar na kata daw na kwa nganong fi pidipin soto bahaba haba pirung shagane ke jing ai ba haba yang hagane ke jing ai pidipin soto igane ke tien ba ke jingyap agapor ba ke jing ai kampat wan ke jingyap agapor bu jisu umpat wan shagane ke pertai ke jingyap kadang dan bor ban senshar
ke jing yap ke sensar pipuli khat khat sanuang henrei kum kata ke jing kang kum taru kalong kata ke jing ai na mala da ke jing kang jo ta wei ki bobon ki yap no kham tam sibon ken kata ke jing ai blai bat kata ke jing ai ke bada ke jing ai ke jo ta brio bo jiskris ki la roi ker hai shi ki bobon singa pa ong kum no shu ne singa pa ong ngan puli na ke khat ka ba na ke khat ka ba khat neu ong na mala da kata ke jing kang ke jo ta wei kata ke jing yap kala sensar dau ta wei Kamtam sibun ken kita kipa priang iga jingkan rai jong kita ka jing ai ba jong kita ka jing ai jong ka hok kini yo senshar haga jing im doubt away about Jesus Christ. Tapi pulih lot dia ni uang kat kumta kat kumbada ka wai ka jing ringkang kata ka jingkut bishar kalawan hab hagi benrio baro iga ban penram kumta rut da ka wai ka jing le hok kata ka jing ai kala ja hagi benrio baro sya ka jing pengsan ba ka jing im ya baro. Pina puli lot dia ni bar khat wa ongkum no sngap ngan puli nagar khat ka ba nagar khat bar foi bakat kum ba kata ka pop kala sinshar shagaban piniap kum taru kata ka jing ai ken kan da sinshar no daga jing pengsan shaga jing imam jikut dau Jesus Christ ubau tra jingi fi ka bamut ha ka por ba ka pop ha ma bala ka por ba ka hukum ka yeng ban penram ya ni ka pertai babaro ka ha ba ka jing penram ka joblai but kapop ke senshar henrei uji suwan shigane ke pertai uyap aga dingfna wala me ke jingai man perlu ingi siapa ke jingai bada ke jingai ke joblai ngimiang shu haga ta ke jingla ban yang aga hukum harangi yang apa kani ke jingai bat kani ke jingai ke boblai u ai shingi kadai kabor da ngap hai kata ka jing ai ka boblai u ai shingi kadai kabor ka bapenla yangi ban le ya ka ka bangi dala denyam la shu badena ka daw ubriu undala ban le hukum kan nuru udan bej ka pop kamla pen kho ka hokam ka hukum kamla pen kho ka pop don kam da ka jing ai na mga jing ai de Jesus Christ bara bagiyo bandrung hapo Jesus Christ ngidon how Jesus Christ ngidon hapo jong u ngidon haga jing ai bar ka jing ai ka bagiyo mangi menta ka dai ka bapenla yangi bangin job bangin le yang bangila pan yale persha ya ka pop haga jing im ka jing ai ka dai ka bor ka bapenla yangi bangin yale ya ka pop ka bamut ban sensharingi ya ka jing yap ya ka pop ka basenshari obrio ka dai daga jing ai bangila ban job ya ka pop naga daga daw ka jing ai shabar naga jing ai pemla dan gibriu ki bapersang ban yang biang ha ka jing le ngan ong bet ya ka ktien lada pilaro pindan bet ka jing tuna hang no ada pirung apa ka ni jing ai kaniga jing ai kadai ka bapenla ipi bapinum sha senshar haga jing yap ningkong bat ka baar bapin senshar ya kaniga jing im baka pop kanum la ban senshar shu ipi pi ingan pen ipi kani ngapa kaniga ba senshar ka ba keren ni ka keren siya pang ka dominion ka jing senshar kadai ka bau blay ukwa yo brio haga jing shisha ula ai hau adam ba un senshar re ka pop ka weng no ikata ka ikhtiar na u David urwai ka kitab samgul nang baprawang habang perkhat ikikam jome bagi shinriati jome bri ulang ayu bamuan kemiyo melang pelang yu khendiat kampo ba yo blay melabu yu bun senshar alor ki jing penlang ki jome bar kamut u blay ukwa yo brio un ai ka borbon senshar reula du no namal ka pop ka jong adam bar din bo ai ka hukum ka nang penlang penban ka jing pen kheshat yu ka pop ong ka bible ba dene ta ka daw blay thawalan ti ban wanra daw Jesus Christ ban le yu namal bo yu i ba ka pop ka senshar ka jing yap ka senshar ki brio
walam daga Jingaiei baga Jingaiei ka daga bu Jisu la yap baru la mipat baru aingi daga Jingaiei ka bangi keren hang ni nang ko besan ka ban sinshar baga pop kanamla le don borshu alol ka Jingem jingi bar ka ba ar ka dai ka bor ka ba penla ingi bangin sinshar hang ni ka Jingem fi bangin syaptiang palat iki fi ngayo I bagi brio mentagi im magi jing syapteng bagi persang igi ban yang dala di ban be igi jing syapteng persang ban yang dala di ban job igi jing pang jing kro persang ban yang dala di ban job igi buan igi jing pensai igi jing dala di pinum la kani perthai nang sneu ka perthai nang pop ka pop ka nang roi ban ga kwang nang fi ga ka pakat pa pai ka pop pimla shu kani igi jing sin char mrat klaw la janna kani ka perthai ban mla shu ai ngo you play it palat ingi bo ai ngi ka jing ai but mentangi yang apa ni ke Jingaiei but ai ke jingla angi bangin sinshar bangin peniat bangin dominate agini ke pertai snap ngan peni fi shushu igini ketien sinshar kani ke ketien sinshar ke bau blai bo ke badana pa ke Jingaiei ke dai number 1 ke dai ke bayarap ingi bangin job ya ke pop kabaar bangin job igi jing pensai kabalai bangin la ban sinshar sngapa igi jing kwa brai jang do kaba sao la dengan syukran baik yang ni kedai kaba penla ingi bangin control la dia bangin dengan self control ngila ban sinshar teng pimla sinshar ge jingmot jongpi teng pimla sinshar ge kamat jongpi teng pimla sinshar ge shintur jongpi pimla sinshar ge utlit jongpi teng pimla sinshar ge dot not jongpi pimla sinshar ge kiti ki jat jongpi pimla sinshar ge jingkwa brai jongpi mateng dan gibri bo perkhat ban liang ya gane daga jingla la jong pimla don kami gane Jingaiei kaba ai bor ngi bangila ban sinshar ya gini ki ga jingam naga taga daw na pipule bahai gane pina pule bahai gane gal nang ko henrio pio I ang ni ong hagad khat ka bakhat ar ong wat ai ba pop na magata kan sinshar haga met ka ba yap jong pi ye ka ban kongo aka ye ki jingkwa jaklia jongka pe ong kumlo na margad khat bakhat sa na marga pop kanam don bor shu halor jong pi la naba pimlong hapo ka hukum henrei hapo ka Jingaiei de yo bahai ka taktian namar uang kumni namar ka pop kanam don bor shu halor jong pi balai naba pimlong shu hapo jongga hukum henrei hapo ka Jingaiei katnu ki brio ki bepersang yang hukum katnu ki bepersang ban yang ban ong ba nganom ikwa hari ka do ka penki yo brio baudang ikwa pinumla setiap ong nganom ikwa henrei kan mau lada yang daga jingle daga hukum pinumla nama ke pop ke Bible ke ong kanom don bor shu lor nama ngimlong shu opo ke hukum henrei hapo jongka Jingaiei ngasai sultanat ini ketin ong naba ngimlong shu hapo jongka hukum henrei hapo jongka Jingaiei ngan ong si ong ini ketin laban don bawit ru nga renga pule Bible ngayo ikum ta mangimlong shu hapo jongka hukum ong manu ngaklem ong mga bangim dan shu hapo hukum ong apostol Paul uong nang ni nagal nang ko banriu khat ka ba khat sao ngan pule biang uong namar ka pop kanam don bor shu alo jong pi na ba pimlong shu hapo ka hukum henrei hapo ka Jingaiei daga shong afi pin sko tho mentang sni hato pila ne maniang daga jingla la jong hato pila ne man bat lut igi shipho hukum bar khai ki shipho hukum ki dan tang shipho hari kan ma ga jaj bari Israel ki dan daki nyau spatam ki hukum ngani tho ipi ki balong ka jing ka ba kraw igi Israel ado mentang sni hot kidan ki jingle kidan ki hukum ngan sapen ifi kidan ki bangi hapan ban bat kum ka baong kongu iki kime ki kapa nama ka badan jingkular babin man bakal ka hukum ka bangi dai ban bat kidai ki moral law bagi ong the day na ka daw nga kwa bangan pen ifi gane ka jing ya gane ka jing ai ka bang kren nang ne hagane ka lanang ko basan hi ka kren shapang ka jing ai ka bangila ban sinshar na birong apa ka nige Jingaiei
Finyo I ka jing im jong fi kan dan apa ka jaka ka ba pin suk pin hun. Ngayon ilan ka ba mahun? Ilan ka ba kim kiba khapnam ong ba. Nama bagi klem rung ila dia pa ka Jingaiei. Tapi rung apa ka Jingaiei. Kamen sim jong pi ka change, karu kom perkhat jong pi ka kela, karu kom keren jong pi ka change lot, bat nang ta de ka wei ka ba pin sung thok de, kawan ka jing hun na kamen sim. But nagawan ka jing hun, ka jing hun, pi ka jing hun ka jing ka Bible kong ka jing long replay lemba ka jing sngo hun, ka lang ka jing mentoy ka bakraw, ka jing sngo hun ka namuan, namar pa pi le ba pi yang shaban ka jing ai ka jing sngo hun ka wan na pi dan pa ka jing ai namar pi dan apa Jesus Christ. Ka wan ka jing sngo hun, pim dan jing kwa palat ya ka spa. Pim dan jing kwa palat ya ka buram brio. Ya ka bor, ya ka ban pau nam, ya ka ban ma kam dan shisha ka ta. Ngayo iya ka tala ka jong ka jingem ngam da kwa tan ni ka jingem ngasohon ba ka ni ka Jingaiei ka bangaya ula ay ngay ka ni ka Jingaiei bangala i ka bangale sibon ki na ka banta ka buram ka jong play ban ngayo iba ka ni ka Jingaiei ka penla i nga ban le iki bangangam jula menchua ka Jingaiei ka ka enabling power ki ong kadai ka bor ka ba penla yangi bangin le iki ba ka bor brio jingi ka do jingi ka jingla jingi kam la sho naga taga daw nga kwa ma taga singi bangan keren ni gani pedeng jong pi ba pin singo to ba ka ni ka Jingaiei ka ba nga keren ha gani ka por kadai Ithuh bahai gani ka Jingaiei ka ba sinchar na fi yo runga pa ni ka Jingaiei fin la pin sinchar ni ka jingem yo I ni ka Ithuh rung siya ni ka Jingaiei wali singo sarong manong ngala bina taga daw na pipuli to shiti siya basas nong baar ka khot ba praw song de na ma de ka Jingaiei la pin imingi mde daga jingle daga jinget ken katarom de daga jing la jingi bayo nunun so sarong teng isay so sarong mangila ban mangam julia shukumta katu baro khat de daga jingle jong do andre la da fina rung ga Jingaiei yaki weiru pinum ram pinum kren ka tien ga bukhor na ma pisngo tho ba piru pimla men chua hari minta pirung ga Jingaiei ka penla fi ba fin im ga jing im ka ba job yaki bubon ki bakwa ki jing kwa ga ni ga jingem ka Jingaiei fi ngan ong be ko ngamla pen shai lot ang ne har ka Jingaiei ka dei shisha ka ba kraw palat ka jingem changi ba pangirong ni ka Jingaiei ngi suk ngi kemen ngi la ban shikri yo blay ngi la ban yan ka jing shikri ka bangi la ban le shibon ki ba kraw ha ga ni ka jingem ka ba dala ding inum la bat kata ka pelong ngi bangin sngorit bat bangin sngongo yo blay bat bangin naman ai puram yo blay da fila ban le ka pen sarang ba fin pe ki we ki bamla pin sedang man kondem ba de na ka daw nga kwa nga nong fi ka ni ka por hikai ki bre begin rung shi ka Jingaiei ndagila rung ka Jingaiei kinyo ka bor ban sinshar iki ga jingem ngai kala lang ka jingir khu fi nganya la mi fi se ka wai de ka Jingaiei bandagas Ithuh yakani ka Jingaiei ka choplay ka Jingaiei jong ka jingpnem ka Jingaiei jong ka jingir khu ka Jingaiei ka bangila ban job agi pol jong ka Jingaiei ka bala ban sinshar but ngakwa ngan kham kran ni gani singin continue ngan petengi gani adian nama ngam yo shibun ko pol ngadan stang kumba nyo minute ai ngakwa ngan pen fi ya gani pet ka wai ka Jingaiei ka takadai Ithuh ya ka Jingaiei ha ka jingedai but ka jing shakri ka jong hi of play ka takin ka dai ka ba nda fi kran ni ka Jingaiei shu ang ka Jingaiei pim so to rei dangala kren ter la da fidegi besmat ban sngap na do sedang pin se yo lut ye ni ka Jingaiei bro wai kada na yu ni ka Jingaiei kada ga bakraw kada ga spa ka bakraw na mag Jingaiei de Jesus Christ denga kwa bangan pen fi ga ka por ngap ha ka Jingaiei bat ka jing shakri ye ka kam jong play kani ka khamyar singam ong yar rei ka kham jrong ngakwa bapin Ithuh ye ka Jingaiei ka badana ka jingem jofi la da fidei ki bala shakri yo play kani ka ktien ka banga keren sngapa kani ka ktien ka banga keren kan pen itanat ye phi haba pi shakri
kan penlong fi bapin dana pa jing pen sle ka jong men sim jong play kan penlong fi pinlong suka haba pi shakriyo play kan penlong ru fi ublay ru un penan kam fi haba pi ithu igni ga jing ai ai ha ga jing shakri iga kam ga jong play angas ngotanat bangan hikai gane na ga banta jong fi na mga sya iyo ga brio ki baklam ithu iya ga jing ai ai ga bagidan ga jing em jong kile iki ga kam ga jong play klam da ithu kadan em ga jing ai ai hang ta bangale but haba pi klam ithu ga jing ai ai ha ga jing em jong fi ga babidan pile le ya ga ba jing ai ai jong play ga klam dan hang ta ga jing le jong pin yo i ga nam pai sino pin ya kon pin iksan pin klumar ga jing but nga kren ni ga ne da ga jing kit kle nga kwa bangan da pin ishai ba wat le ga ik ga ba pim dan jing ai ai pet ngan pen i fi ning kong aga ni por nga jus nga tan i ga ni ga jing tho le si fi yo sngo i ga ni tangi ni puli ga ni na ga shiti ka jong wap su pol ka jong shaki nong ephesus tangi ni puli kat tu ni gi khot ka shiti shaki ephesus ka lanong ko ba lai tangi ni puli na ga khot ka ning kong bat ka ba ar ongom ne namal ka ni ga daw ngau pol unong sa ben di kris jisu na ga mata jong fi ki gentle skaba mo i ga ni sabay ka ta bang ngakren nga siya istuna ba ngaba namar kidon kikitian pi kiba nishpuli kum to pet nganda pani bahay gani wong namar kaniga daw nga upol unong saben di ukres jisu nakabenta jang pi ki gentle walik kilat igani ba upol ngaba mo u apostol Paul udei u apostol u bakirpang shagi gentle. But haba udei u apostol Paul hamba benang haba udei u apostol shagi gentle usngot ho ka ai ka jing ai ka jo blay ka bo ai ho. Nagataga daw fiyo i hangne ba Paul usngot ho ba kumno banrung shagi gentle shanga shapi na mangimday ki jiw pi teng da pim sngo to i gataro ka pen bakla ka kom shikri play pa teng ngi kni no i ki jiw ngi penrung i ki jiw hapo ka balang bat ngi penrung i ka balang ha ki jiw bat ni bakla ya la di hangta don ni lagi ba ong ki khat ya kata ka replacement theology ka ba ki ong ba ka balang kala replace no i ki jiw siya nga nang ifigata kam day. Kadang laga jong ka ya jong ka gentle. Kadang laga jong ka ya jong ka Jingaiei, ka ya jong ka balang, ka ya jong mensim. Kadang ka ya jong ki jiu kinap dan laga jong. But nga kwa nga nang ifi naipen kle kata. Naipen kle ki Israel ki day ki jaj pen riyo ka bo blay legit ka pang ki. Ki dan laga jong ka roll, ki dan laga jong ka pinta, haga hima ka jong play. But u blay u legit ka pang yaw niyo brio o Apostle Paul. Ba unday u apostol sigi gentle. Nagataga daw budaya apostol sigi gentle. Usngot ho bagi gentle kita bamdan hukum. Fila da pisngot hukum ta. La da pisngot hukum ta pinum da pensan yala de haga jeng de hibar ke hukum. Namar u blay u pa u Paul sigi gentle shangi kanang bet shangi ngi digi gentle haga jeng mot jangga Bible. Namang digi bom de naga judge Israel. Dengan itu ipi upola ba wan shangi usngot ho bangi day ba klemukum imklumar ba day nga taga down na pipuli ga jing tho jong Apostle Paul usawanra kambo ni ga jing ai namar ujisu uwan ban yap alaga ding na wala me ga jing ai ba baro ngin yo priang ya ga jing penim upenlong bamdan jiu Greek ong of the Paul nang basan hegel nang ki siti galtia la pipulil nang balai ong mdan jiu Greek u mrau balai do u ma u contagion rang mdan chu ong baro ngilong kawai hau Chris balai wong yang kata ketian wong la da filong di jong Chris filong sembah jong Abraham kinong yo pateng kan nget bakum jingkular tapi puli kata pis ngotho ba wasu Paul ukwa banwanra yang nga ya pi dapat ba kata tek ni shay sngrong mangile ila de kum ki jiu
Bengilit biang situ si jingle ke bagi jiu ki klem laban le. But kan mau apostol day ubriu ubawan ubau bleu la khat kerpang yu ubau wanra ke gospel shiki gentle. Nagdadaw nga yai kam jingai nga yai kam jingai gani ko pa pin singo to nga mio shibun ko ponre nga yai kam jingai ba ngini pe ye gani ge jing shikri play ba pin singo to pa pino mi yak plumar te menta ko singan pin ko de gani re nga kwa bangan shuang shikin te ne bi sapuli ki galtia bo absu pol wong ne wong la da we pa wanya lap da we pa gospel na lor gani ka gospel jang jingai e ga banga wanra ai taw long balatim. Maar dene ke daop ya pan skot bale wong adu ta na utip ke gospel ayu ke bawan ra shangi ke gentle ke de jingaye. Maar dene ke daop nga kwa banganong fi hadu men tang singa kren ke jingaye. Na ngi ksan de shu de jingle. Ngi ksan de jingaye ke choplay. Tingin si pet ye ke jingikai. Ka banga shu ai kendiat ke jing lamprang. Ye ke ne ke ba ong Ithuh ye ke jingaye ha ke jire ke jing shekri ye ke kam choplay. Tu blame kur khui pingan tuai. Ko try ngadap daga jing snongo na ba me pen pau yi gini ki eke ye ga jing em ga jing ibangi laban pen pau pat eka shigi priyo gi basngap bakan lo ga jing ku ba krawi gi bobon trying I lot shame ga buram ha ga kerteng ga jung chi su bana nasra ni tuai amen. To blen kur khui pi ku blai shibon